ïa phi ki subscriber baroh kiba ju ïai kyrshan ïa kane ka channel. Kane ka playground jong ka shnong Langkynteng. Katei ka dei ka skul, ïing mane Government LP School. Te kumta ter ter, katu ka road sha Jaïaw ban leit sha Nongjaïaw. Te katei pat de ka dong Progan, ngi khot ka dong Progan. Namar ki shnong jong ngi ki don lai dong. Te kumta ter ter ki don baroh lai dong ha kane ka shnong jong ngi. Te kane ka dei ka skul, Saint Xavier School. Te katei pat de ka dorbar hall jong ka shnong, kam pat dep. Mynta ka dang shna namar kam pat dep. Te pat phai pat sha mihngi pat de kane ka dong Pdeng. Kane ka dong Pdeng mo, namar kim lah ban ïohi namar ka don ka thep mo hangne hapoh madan. Katei pat de ka don ka dong Nongsrai. Ka Nongsrai ka don shatei mo. Te kumta ter ter paralok, pat peit ha kane ka shnong jong ngi ka long kaba bun pat namar ba shnong ruh ka la heh. Te peit kine ki khynnah ruh ki dang ïalehkai ha kane ka madan football jong kane ka shnong Langkynteng. Shatei ka don ka dong Pdeng mo. Te nangne pat de ka don, shatei pat de ka dong Umla village mo. Te tang katto paralok, khublei shibun, ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka.